Nabar lai spa lai pusah. Ang ningi ya lungi ya kemena uja Mahal kamu lagade maduan You play triken radu nong budang tau Umay basubar yangi Triken radu nong budang tau Ubay basubar yangi Haga katang pa bado kon bado man sem bakod. Amen. Kajing happy but kajing sub now blay pa bado try Jesus Christ kindan rengkat bad pi. Konmen kopara how try Jesus Christ kumbang iwana khmajungu mandaga step tongin aingu yu nag banta kijing na banta kijing kurku kaba ulat se hangi iwai paiwai hagatayo kabaladeb manta kasngi ngisdang katayo kabatmai bekumjur kasngi kabatmai nginang IT susu yalade hu kanang pamanga mapi ngilaban pendep yak kabangide banle katkum kaplan kajungu katkum kata kajing tumu kaba ulabu nag banta jungi iwai paiwai kamtame akan kasngi konmen kopara ujisu ukhod wer yang ayapi bangin pej bangin puson yala kajong kajing hato manga ngalong uta ubreu neka breu kaba wan yalam kiwe pat kibreu shau jisu hato kajing kajunga ngayalap na ya ketin kajungu nga persang na ban yalam ya kiwe pat kibreu kamjan shau blay lengba kiktin kibang akran lengba kikam kibang ele lengba kikam jeng le isne kajunga ya kiwe ne lara ngalong umaujentut yole se na kabanta kajing jongki haba kikwa banwan phai shublei mne banwan khamjan shublei yole se ngalong maujentut na kabanta kajongki den matakadau hagane gasngi ujisu ukhot aware ngayapi bangin pusan yala kajong kajing dalele ngimdai balong maujentut na kabanta kiwei bakinwan khamjan shublei nagbanta kajung babha kajungki panban ujisu ukhot wearing ayapi bangide ban kajung kajungi nagbanta kabha kamyat nagbanta kajung babha jungkiwe nagbanta kajung kelak wamod jongkiwe pat kibreu den mata kadau hagana ka step habang iwan ban simenta hagana ka mas bakhoj to ngin phai soblei trakan rat ngin panmap nau nabaro kilat kitam kiduna kipop kisang gejungi kenang bamangi ngilong kita kibreu kibakhoj kibreu bidor bantrua ya kane kejing maya kabakrau tekumta to ngin ngu ka khle kejungi ngin penred yalade hakmat jungu da kaba ngi duai lang nga phla hauble badan bor baro badapi kohanmen kopara bang lepop shibun da gijing prokad da kiktin da kikam da gijing leklen da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata nakarpad kamaria bakhoj kabaysa kathe soti ya kenge berkirukoj badapi kohanmen kopara banduai na kabanta jonga how try play jongi Ublay badan borbaro unis na yingi badalama bigi pop jungi unya lamingi sha kachung bom chukod. Amen. Triken drat go play isne yangi Triken drat go play isne yangi Christo go Jongi penim yangi
rat ko blei isneyagi Triken rat ko blei isneyagi Kristo ma ko Kristo ram ko na penim jongi penim yagi Tong in ya duai giduai na gebenta I ban sarai lang palier baidan hapadeng gejing pang gejing sitam menta idan hapo ICU giduai boblei trekan rat un IE gejing koi gejing kya kamtam ban yo no ban mi kam koloi na po ka ICU Bukum jorong giduai na gebenta ikong ridalin poti ba diklari Mary poti Mama kiru kinyo ya kejing koi kejing kya akalang kamed bat kaman sim Giduai ru na gebenta kaying kasam jong iba leveras marwen badikong estilin ma wanyang rangkat berkikun kiti jungki karwengut bakindan barabor hapadeng kejing koi kejing kya bad kaying kasam ke jungki kindan hakata kejing erniu bad kindap kinbiang ya baro kejing dan kam ke jungki Koblei me ubapan long ya kidanot jong kirungej bakin ya tali tang ha kawai hi kamon to ai baki pa jong me kin I ya me ya ki hukum jong me bat kin trang ya ka bame la kular bahapadeng ka jingkala jong kane ka prathei ya kidanot jongi en penne hangta habadan ka jingkmen basisha datura jing Yesus Kristus kon jong me Ubay mat basan sa ringkat bat me ha gijing yalong kaway jong man sim bakut ublay junam la junam Amen. Ajing pule na Stephen kong jong Paulus pakol siya Kristan Thessalonica. Paulus usibanus bab Timotheus. Ha kabalang jong kinong Thessalonica kabaha ublay upa bab tra Jesus Christ. Kajingay ayam ti bab kajinsung. Ni ayo barabor ya ublay na kabenta jong pinibalo. Da kabatan mayo piniklan pot ha kajing duwa jong ni. Da kabatan mau hakmat ublay bad pa jong ni. Ya kakam jong kajinget jong pi. Bad ya kajing tre jong kajing I. Bad ya kajing ne jong kajing kermen how try jong ni Jesus Christ. Namar mitip ko para bala I da ublay. Ba ula jet ya pi na ba gospel jong ni kamsyam hawan hapi tangda katin. Henry da kabor bada unsiem bakoy. Bada kajing kendo unsiem bakura. Pitipi Manila long Gibreu Bakung no hapden jongpi na kadenta jongpi. Kajingye jongpi how blay kalabanana kelem. Hado bangin don kam banong show. Namar makihi kiato syapang jongi Bakung no nilayo kajing piang sinubha kabakrau peden jongpi. Ba kumno pilasya pilapai sya ublay na ublay thao. Bandup syakri ya ublay baim badba shisya. Badban pinilanti ya upon jong ubawan na benen. Ya ubal panipa na kibayap ujisuken ubal pelayangi na kajingita kabansawan. Kapten jong try. Isungo yauble. Bar praspa nyopue. Praspa nyopue.
try jing right my Hallelujah. Ya right lang riu nghe du try Hallelujah. Lu nong tao Israel shat men Hallelujah. Kun Sion yusim lek men Hallelujah. We do try, we try like Ipa, bright glory, Hallelujah. Jing Jabuai, you bad blood ubaswai, bright glory, Hallelujah. Namu try to shaturwai, Hallelujah. Dakak sing batin timksai, Hallelujah. Kajing kmen jing job kan slay, Hallelujah. Todem kropo ram you play, Hallelujah. We do try, we try like Ipai, bright glory, Hallelujah. Jing Jabuai, you bad blood ubaswai, bright glory, Hallelujah. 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 Ngalong kelenti kajing shisha bat kajing im. Om don uban poi syauk pa lai tang dangan. Hallelujah. Tried and rain card but P. Ringkabat piro. Kajing pule naga gospel ba khoit kat kum o Matthews. Kaburam hame gutrai. Hakata kapor u Jisu laong. Korde dia pi ki stad ein bat ki Farisi. Riu arsap namar pi khang ya ke hima bneng hakmat ki breu. Naba pi yalade pimtre bandrung. Bat pimsha bandrung yakito kibkwa bandrung. Korde dia pi ki stad ein bat ki Farisi. Riwar sap. Namar pi sangkeleng kaduriau bat karengkau ban penkela nyam Yahweh. Bat enda ulakela pilong yu kum pi penlong yu ukon kadujok arsha palat yapi. Korde dia pi ko nong yalam bamalla kibahikai ladau breu usmai daga temple omdon jingte Henry ladau smai daga ksiar jonga temple te ushate haga jing smai jong u pi ki ana madla kanu kabakam krau kaksiar ne ka temple kaba penkentang ya kaksiar bat pi kai lada ubreu usmai daga duan omdon jingte Henry ladau smai daga jin ai kaba halor kaduan te ushate haga jing smai jung u pi kibru ki bamalla kanu kaba kham krau ka jin ai ne kaduan kaba penkentang ya ka jin ai kumta ubasmai daga duan usmai daka bad daka jin ai halor jungka bad ubasmai daga temple usmai daka bad dauta ubashong basa haka baru tau basmai daga beneng usmai daga kedublei bad dauta obashong halor jongka ka gospel try Kajing yara yame ko Chris. ko hanmen ko para how try Jesus Christ
ngabua phi kawe ke jingkeli menta ka step hato u Kristan ne ka Kristan ula ne kamla ban hab hakapop hato Kristan ne ka Kristan ula ne kamla ban hab hakapop kajubab baro ngitip hoj kala yolese yangi ki Kristan ban hab hakapop Henry kajingkeli ke baar ke babud ya kane pat dang don sakawe hato utau Kristan ne ka Kristan ubahab hakapop ulan em ban yaisa ha kata kapop ke bau hab hato u Kristan ne ka Kristan ubahab hakano kano kapop ulan em ban yaisa ne ban yaim ha kata kapop ya kaneru ngalatip kajubab kajubab dalele u Kristan ne ka Kristan umla ban yaim ne ban yaisa hakano kano kapop ka bau hab hoj ngitip babangi ngiong halade ngilong Hebrew ki baduna ngila ban hab hakapop hakano kano kasngi hakano kano ka klep ban de kapor ngila ban hab hakapop Henry kan mau dalele ngimla ban yaisa ne ban em hakato kapop la kumno mga kumu Kristan namar nga long tau breu balapan sle dau trai bapan sle dau mensim jungu bat kumjuru jisu hidalade ulawan ban peni yang kata kalanti ban yai kalanti ke babha kalanti bamanga ngala ban yai light nakato kapop bangan nom yai sa hakato kapop bangan nom im hakato kapop bat kumjuru trai daladehi ulai yang badepi ki Kristan kata kajing shai ke bapan yangi ban yo i kata kajing dom ban ya cha kajing shai ban ya cha kata kalanti jong kajing bha kata kajing shai bamanga mapi ngila ban yai light ya nakato kapop bangin nom yai im ne sa hakato kapop bat kumjuru ujisu ulai yangi kata kajing shisha mauhi de kajing shisha ni de banyo i kata kajing shisha bamanga kumu Kristan ngamla ban yai im ne ban yai sa hakato kapop kane gede kajing khot kajung Jisu hanga badapi hakane kasngi lengba ka gospel ke bau kren khamtame haba upan rem ne u kren persha ya kajing im jong ki Farisi ki long kita ki khun ki jungblai ki long kita ki nong tore jong blai hakabris awan ka jungu hanrei maki walada ki tip bagi im hakapop hanrei maki kim kloi ban pediang yau Jisu ban pediang ya kata kalenti jong Jisu ke bau la ahaki kimla ban pediang ya kata kajing shai ke bau Jisu ula ahaki kimla ban pediang ya kata kajing shisha ke bau Jisu ula ahaki dei nama takadau bamaki kin yai im bat kin dang yai sa hakapop yole se mangama phi ngilong kum kin ki Farisi klempep ngitep bamangama phi ngilayo pediang ya ka bor jong men simbakut yang ngaba de phi lapan sle da ka bor jong men simbakut ngilayo pediang ya kata kelenti ngilayo i ya kata kelenti ngilayo yo kata ka jingshai ngilayo i ya kata ka jingshisha ka jong trai Henry kan yole se mangama pi ngi kan tajo mansem ngi kan tajo kata kalenti ngi kan tajo ka jingshisha ngi kan tajo kata ka jingshai ka bak kresul ai te klampe ngi ngin yai long kum kita ki Farisi ki Sadusi ki bayai sa bat ki badang em hakapop bat kum juro ko hanmen ko para menta kasngi ngi de ban kali yole se mangama pi ngi long Kristan ngiong halade bang ngilong ki Kristan ban ngiong halade ban ngi kam halade bang ngilong ki Kristan Henry ngipat ngi klem la band yai peteng ya kata kajing im Kristan basisha jungi kajing im Kristan kelasai bamanga mapingi de ban im ya kata kalenti ke ba ukres hi dalade u la ayangi nama ka kerteng Kristan ngiyohi daka kerteng ke jongu kres te hato mangaku mu Kristan habang along u Kristan habang ong yala de bangalong Kristan hato shisha kajing im kajonga kaya hab na em
bat kato ka jing em ka ba ukris ula hikai ka ba Jisu ula pen i ka ba Jisu ula ai hanga ba de phi yole se sachisin ni jingai na kanai kalanti ka ba u Jisu ula pen i ka ba Jisu ula ai hanga phi den mata kadau ni hapan pan kamau yala de ba manga kum Kristan nga khot yala de maulong Kristan nga de ban em kat kum kata ka jing hikai ba Jisu la ai hanga bal ai hakabalang Kristan nang tapat ni ong bangi i yaw ble hoj man kas ni keno ya kana ka ktin ni khot yaw Jisu ni ong ba ni je me ko Jisu ni je me ko ble ni brom ya me ko ble ni mane ya me ko ble Henry yole se nga ban ma phi ngi ngai bak na kane ka jing e ka bangi dei ban ai hoble ha jaka bangan e joble yole se manga nga it pan ban ya kitiar jong kane ka parthei ya ki jing don jing em jong kane ka parthei ka jing don ki jing em jong amarwe lada manga nga dang yai im ne dang yai sa ha ka jing long jong kane ka parthei komno ke nyala ban ong banga e joble lada manga mapi ngi ong bangi e joble ngi dei ke ban pen pau kata ka jing i ka jing ya kine ki balong jong kane ka parthei sipor jongi nang taro ngi ong bangi ngi i ya ki para breu jongi ngi i ya ki para lo ke jongi ngi i ya ki para marjan jongi Henry yole se sachisin ngi jingai bak na kane ka jing i ka bangi ong bangi don hakiwei hakajaka banga shisha nga panpawi kata kajing it kajunga yaki yole se manga nga penang ngadang pensnusi yaki arsha hajaka ba nga panpaw kata kajing it kajunga yaki hakamtame hakapor ka bagi don kamenga yole se nga kan tajaki yole se nga kan randin ne nga phaidin yaki habaki yo habanga yo i bagi don kamenga Henry hakane kasngi sachisin ujisu upan kan mau yang abade phi ko hanmen ko para bangi ngim dei ban kan randin bangi dei bangim dei ban long dalele kita ki maujin thud yaki bakin em kata ka jing em ka babha bangi bakin em kata ka jing em ban ya kata kalanti jong ka jing shisha ne kalanti jong ka jing shai Henry ngi ngede ban pan pau kata ka jing et ka jungi yaki dak bangi kloi ban kner ki kti jingi ban yarap ya ka jing don kam jungki ban pan i yaki ya kalanti ka babha kamtame ban wan kam jan shall try ko hanmen ko para mangi haga jing em ga jung phi man kasngi ngi duwai hoj ngi bo ngi ba ngi duwai bon gi jing duwai ko paj ngi khoblei ko maria ka borom hok pa ne gi no gi jing duwai ki badan ka ba ka balang kal ai ngi duwai ya ki ne gi jing duwai Henry habang ngi duwai ngi pen pau tang kata ka jing duwai jingi ngi khlam la ban pediang ya ka e ka ba ublei ulabu ne la mang na ka ban ta junga ba jung phi lada shisha manga ma phi ngi pen lai por ka jing duwai jingi lada shisha manga ma phi ngi duwai na do ka danot ka jungi ngi duwai da kata ka jinget ka bas kam da kata ka jinget basania telit telan junga haturai ngan jin tala pediang ka e ka ba turai ulabu ne la mang na ka ban ta junga namar ngi teba ngi yo i ban ngi la ban pediang ya kata ka e ka ba turai ulabu ne mang na ka ban ta junga leng ba ka jing duwai jungi ba man la ka sngi den mata gadau hagane kasngi ko hanmen ko para ujisu u khot yang aya pi bangina pan scam su kata ka jingai ke jungi ha u bangim dalele ngim dei ban longkum ke neki start ai neki sadusi neki farisi ha ki hikaya ki we Henry yala de ki im jungai na kata kalanti ka wa jing hikaya ke jungki hagane kasngi ko hanmen ko para tongin it yala de ha jisu tongin ya duai bau Jisu unang pan khlanya ngi unang ai bor yangi khnang ba mangama phi ngin nom yai sa shu ngin nom yai im shu ha ka pop ka ba ngila hab bangin laban priang ya kata ka bor jong men simba khoj bangin laban yo i ya kalanti ka bau Jisu ula pen i yangi bangin laban yo i ya kata ka pop ka sang ka jungi ya ka jing dona jungi lengba ka jing shai ka bau Chris ula ai yangi berkum juro ngila banyo i ya ka jing shisha ha ka jing em jungi ba man la kasni habang i ya ka jing shisha ha ka jing em junga ngi klempep ngila ban yai lai
ne ban pet no na kito ki pop ne na gijing sneu jong kana ke perthei tongin ya duai tongin IT la de bau Jisu unang Kristan nong ai bor yangi unang yalam banang petilenti yangi banyai light na baro gijing sneu jong kana ke perthei na baro ki pop ki ba ngilahap hagene ki sngi ki bladap and yoro ya Jesus Christ Tongin yang yang pelala ke jong ke cingeng ngange hau blei upa badan bor barok unong chao ke peneng bat ka kendau brau Jesus Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi ya walapun namun sebekut ya walakana kamaria te soti ubashala bein hapo pintus pilatus lasana nayu laya balatabiu ulia sikbaya agasni kabalayo lami pari kabaya ulakiu sabneng usong sokman ublay upabdan borbaro nang tawan patman bishar kibihim kabaya nange hauman simbakoy akabalang katolik bakoy hagajing salok kirukoy hagajing mabikipop hagajing mipat kado bad hagajing imbom jukut Amen. Lai spa nhiều phụ khẩn tài. Riang cô pa yu pu bat lem medu kunu balaknya ching terwa ai ngu have play ba im bad ba shisha riang na marga pop kasang riang na marba ya don lang kiriu nge krisan baro badang imbad baklat no kan mentoy bahkan penyo kajingin kapom duno. Tuduai ko para baga jeng kenya jeng aba jeng pi kan long ba priang hu nak ma do blei ko pa badan bor baro To try pedeng jing kinyarak di jong pi nakabanta ka jingero ko buram kerteng chung ka jeng mantoy ngi balang balang ku chung baro ko we ko try me ubala penyo halade yau pa ka jeng ting kun da ka we ka jeng kenya ka bala trwa sisen bat sijinom to sneu san e ban ai hangi ya ka jing ai jong ka jing atali bat ka jing suk ha ka balang jong me dau Chris o try jongi amen utrai don rain card bat pi token to vela ki donut tongin ang utrai blay jongi da shisha ka long ba song hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banangu yami ko kan rat ko pa ba khut ko blay badan bar bat bom jikut lang ba try jingi Jesus Christ uba na mar ka jingi snei ya ka jinglong ba pop ki brew ula pan red yala de ba en khai u na ka thei sati da ka jing shashitom halor ka ding phna ula pan la yangi na ka jing ya bom jikut bad da ka ba mi pat na ki ba yap ula ai hangi ya ka jing em bom jikut ba na mar kata rangkar bat ki angel bat ki ark angel ki cats em bat ki hima bat baro ki pat belen bat ki bor jong ka beneng ngirwai ki jing rwai ro ya me bat ngi pen bana klam sange Bakud you try Bakud you play keep on Play but protect it up Daka puram jome
ดาชิชาไม่ลองบุคคลก็ตรายก็ทำให้จองกาจิงคุยบารอนามารกตางีกระปาดยมีตัวเป็นคุยเป็นกันตังยากินเอกจิงตรวาจงีดากบพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮัลโหลจงกีบักินกละลองยังงีกำเม็ดบัดกสนามจงอุตรายจงีอุจิสุคริสHakapor baladino ya u badla kamon snobha ula panyang ya gajing sha shutom ula shim yokpu badgbaing u ya me ula kdia ya u badal ai hala gisunran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban it na kabanta jongpi Hakajukar kam enda lalaya bam ula shim yokukuri badak baingu biang yame ula ai hala gisunran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai badbom jukut ya kaban penmi na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta gajung map ekipop to le yakane ban kan mau yanga Kajimaya jong kajingay Katasin bangi bam dune upu bangi dina kane kakuri ipen bna kajing yap jol me kutrai tadadu Namar kata ngi gibapan menta ya kajing ya pa kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try ko jong kajing em bad ya ko khori jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yang ngi gibabet ban yang khma jong me bad ban sakri yame da ke bas ngawret ngi karpat yame bangi gibayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long kiba lapan yatli ka we dauman sem bakhoj to kan mau ko try ya kabalang jong me Kabala priang setelah kepertai baca penjenaya kaha kejeng ej rangkat ber Francis ukpa baku jengi ulben marwen u bishop jengi ki bishop bat baro kilingdo token maulem ruya ki henmen ki para shenrang bat kentei ki baliathia da kepekermen ha kejeng mi pat badia baro ki bal klat no ha kejeng isnei jongme topriang ye ki sa kejeng sai ke khamat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpat yeme barangkat bad kamaria thai soti bakhoj akmi jonglei jisa bakhoj okorem jongka ki apostol bakhoj badbaro kerkhoj ki balapens ng bahaya me patang lapatang ngilong ki babet panyo bantalem ha gejeng embom jukut bad banginira pat pandan burom yame daw kon jongme uchi sukris Da'u lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long kawe jongman simba khoj baro kaborom bad gijing ro junam la junam Amen Kumblah hukum yang ngi daw nong panem bad kumblah hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jingi wa hapneng long bakhoj kerteng jongme Kanuan kahima jongme long kamon jongme hak kendeu kembah hapneng kai ni menta kejembam jungi kabahala kesni batama biani kerengkan jungi kumbang rukma ke bales niryangi badwa dalam ni sha kejeng pensoi hanre depan lai jangi na kebasneu to pan lai jangi ngi kerpat kotrai na kejeng sneu baro ha kejeng sbon jongme to ajing suk jing sanya kisni jungi Kenang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabor na kapop bad ngin yo jing da na gajing jenjar baro kad ba ngi dingap khmilenti ya gajing kerman bakhoj bad gajing wan pa jong nong panem jongi uji sukres Namar kejome kalong kaima kejome kabor bakaburam
Junam la junam. Ko try Jesus Christ me belong haki apostol jung me. Ka jing suk ngai api, ka jing suk junga ngai api. Wat pe yagi pop jungi, Henry yagi jungai jong kabalang jung me. Bada ka jing spon jung me. Ta ya ka yagi jing suk bad ka jing atali ka wei. Kat kum kamon jung me. Mame ubi madbasan shar junam la junam. Amen. Ka jing sukut rai kanan barabor rengkat bad pi. Rengka bat piru. Tong ini terwai kada ka jing suk iwei ha iwei pad. Jing suk bad pi. Go kun lang brot. Me baki no ki pop ka birthday. Dosyo sene yangi. Go kun lang brot. Me baki no ki pop ka birthday. Dosyo sene yangi. Hak me kolang brod jong blay, hak me bukit no ki pop jong ka perthei. Suk ya ki to ki balakot, sha ka jing khawai jong kon lang brod. Ko kan rat ngam song hok saman rong apo ki ing junga, and raise on dan jen kamen sem junga dan sakya hi. Kamen berkesenam Chris kan ri berkelam ini sa ka jing pom jukun.
Jarubange jangauram sliang Amdanu balawan syanga Lemdau pau kring yau Kan pen mi Gan pen mi Gan pen mi agasi kadu upu banganai ulang sisya kado jangan jaru babam nyule upu onim junong la junong onim junong la junong gan pen mi Gan pen mi Gan pen mi agasi kadu lemda ibang yakado Yes ngangu yame Iya mane yame Iya pendan burom yame Nak benta kana krimat kebemalai yangi Kam tame kajungwan rong kajume Hakadanon kajumi Kajungwan syong rengkat kajume Hakajung im kajumi Hakajung do hakajung slam kajumi Oh Jesu bege Kajung don rengkat kajume bangi Kenang penklan sesu yangi Oh Jesu bege Nang kerpa demi Amen ai bor sesu yangi Pangilaban em kajung im kesan bapura kajungi Pangilaban iya kata kelenti ke pamelahi kayangi Pamelapan iyangi Pangilaban priang ya kata kajung sisya Berkajung syai ke pamelahai yangi Jesu Yarab yangi Kershan yangi ai bor yangi Nang duwai ke Jesu bigen nak banta Bapang bersyukur masa telah ke pertei Balang ba ka bor ka jume balang ba ka juklan ka jume yo no ya kata ka jukot ka jukia ka bapura sa sin akal yang kemet pat kemen sim inang do wairo ka Jesu beje na ka banta ka jukla ka mot jong ki breu asat lag ka pertei kam tame kito ki bala jungai na kalanti ka jume kito pamla suban I ya kata ka jingi ka jingi snai ka jume makin yo amadi kata ka jingshai makin yo amadi kata ka jingi snai ka jume Kenang ba makiru kinyo I makin yo priang ya kita kecung kerko kecung me Jesu isna yangi Jesu kershan yangi Jesu ai bor yangi yalam yangi patin lanti yangi syak lanti jong kecung ha syak lanti jong kecung shai pat kecung shisha Tong ini aduai To pendep pura hangi kotrai ngi kerpat ya kekam penkia jong kajing isnei jong me bato penjanai batori yangi banlong kita kiba haki e baro nginla ban pensng bahaya me dal kris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat pi Kabat pir. ublei badan borbaro unkar kuya pi pa badakun badaman sembakun amen to lech suk ya royo trai da kajing babha jong pi Nisongo ya blei Lai spa khat pra. Karwai hai sentur, karwai
la kalenti kasngi hakikmat kasngi adonun kan lam jing shai hala kasngi Labar klur kilum kading Kiyai kdo baro shaneng Kilenti sen kin pertai Lambaro kadu shabneng Karwaya sentur Karwaya donut Ngayai la kalenti Kasngi hakikmat kasngi adonut kan lam jing shai hala kasngi kaburam haukpa patukun haman sim bakoi kumbalalong ba menikong kuju mentar baraboy jenam la jenam amen en yara you try Jesus Christ jenam la jenam amen